nga tharai ka la break record ïa baroh ki film Khasi katkum ka jingwan, katkum ka jingwan peit jong ki paidbah ban sakhi ïa kane ka film kajuh ka. Kaei tharai ka jingïohi jong phi, ki paidbah ki kyrshan ïa Madeng Marangbah ne kaei ka jinglap jong phi ba ka ïaid phi ïa kumne? Katkum ka jingpeit ka jong nga ka long ba nga tharai kawei ka dei na ka ktien shnong jong ki. Ba phi long noh mo, phi wan shano, samen noh shano. Long noh mynta. Bru phi nang mo kren ktien shnong? Em, nga ruh nga nang hi namar shatei sha Umraleng, namar shatei ïa kren phi hi. Long da ngai kynduh ïa ki bah hi shatei ïa kren ta. Wai, khynnah, wan shano, samen noh shano. Sngewtynnat mo te ka ktien. Namar ba ka long kane ka dei ka ktien phi, ka ktien kaba long ka kham pher na baroh ki jait ktien kan, na kata ka daw ba sa kawei ruh ba ki dei kiba la shna YouTube, ki dei kiba la paw bha hapoh ka YouTube. Lam Jingshai ma channel. Ka Lam Jingshai channel ka dei kawei na kawei ka channel kaba la paw bha hangne hapoh ka ri Khasi jong ngi kan. Katkum ka jingpeit ka jong nga, hynrei ngam tip ïa kata ba. Te na ka liang jong nga ka film te ka long sha kaba best. Lehse ka lah ban duna ha kine kitai, ha ka quality lane ka story kaei kaei. Katkum ka jingpeit jong nga te haba nga peit ïa ki paidbah, ki risa mo. Ki risa ki paidbah haba mynne nga peit ka hangne. Haba mih u Madiang nangne jingkhangit la long kumtu Shah Rukh Khan. Kynhoi bro. Ha, shisien mih u Madiang, u Marangbah. Ïa risa ki paidbah ba hap tiket shatei. Long ïoh mynsiem. Long ïoh mynsiem ngi ba ju shna film long ïoh mynsiem.